Ngi pdiang sngewbha bad ai khublei ïa phi baroh kito kiba ju sngewtynnat ban sngap bad ban peit ïa ki videos ha kane ka channel. Ka jingkyrpad ïa kito ki paralok ki bym pat dep ban subscribe, lada phi sngewtynnat ïa ki video kiba pynmih ha kane ka channel, sngewbha ban ïoh ïa uto u subscribe button kum ka jingkyrshan ïa kane ka channel. Ha kane ka video ngin ym ïa peit bad ngin ym ïa kren shuh shaphang jong ki khubor sport, hynrei ngin ïa peit ïa kane ka por ot kba. Bad ha kane ka video ngan wanrah ïa phi ïa ka poetry lyngkot shaphang jong kane ka por ot kba. Bad sa peit ïa kane ka video haduh ban da kut. Bad lada phi sngewtynnat ïa kum kine ki jait video kiba pynmih shaphang jong ki poetry, la ka long ha kano kano ka mat lane ka topic, sa comment hapoh jong kane ka video. Kumba ngi la tip hi ba ka por ot kba ka dei ka por kaba pynsngewtynnat tam ïa ka jingim jong uno uno u nongrep. Namar baroh shi snem u la trei shitom naduh ka por kaba thung, bad dei ha ka por kaba u sdang ban ot ïa u kba, ka jingkmen kaba khraw ka long. Namar ba u la ïoh ban pynlum pynlang ïa u kba sha ki thiar, bad ha kano kano ka jaka kaba un buh ïa u, khnang ba un ïoh ban bam baroh shi snem ban pynkdang ïa ka kpoh jong u. Te ale mynta ngin ïa sdang noh ïa kane ka poetry, ngin ym pynslem. Bad nga kyrpad ïa phi ba phin peit ïa kane ka video haduh ban da kut jong ka. Ka dkhot kaba nyngkong ka ong kumne: Ka por ot kba, ka por ba sngew muja, jingsngewsih khuslai ki jah noh na ka, da jingkmen ngin ïoh ban leit sha lyngkha, dei namar ba u la ih bha mynta. Dang step ngi mih bran bran ban poi lyngkha, ryngkat ka rashi bad jasong ha pla, shuwa ban hiar tong ngin bam da u kwai, ngin trei shitom haduh ka por wan phai. Naduh ba thung haduh kane ka sngi, jingkyrkhu U Blei ka la paw ha ngi, da jingkmen ngin ïoh ban lum ïa u kba, ka por kam long shuh un sah ha lyngkha. Ngi la sdang ban ot ban lum ban pynlang, ka mynsiem ka kmen kam don jingsyllang, ka thait ka jrem kam don shuh ha ngi, ngi la ïoh ban pyndap ïa ka kpoh ba thylli. Ka por la dei ba ngin bam ja sngi ban pynjah thait ïuthri bad ka rashi, ha ka por shong thait ngin ïa kem dohthli, kane keiñ kaba pynsngewtynnat ïa ngi. Mynta ïa u kham ngi la ïoh ban rah, tang uwei ruh kam dei ba ngin pynsah, kumne ka dei ïa u kba ba ngin shoh, ban thep ha byrni kam dei ha u khoh. Ïuskum ngin kynther ngin pynlang ïa u kba ban pynpoi sha ïing, ynda la dep bha, da jingsngewhun ka mynsiem ka sawa, namar ka thiar ka la dap da u kba. Ngin pynkut tang hangne ïa kane ka poetry shaphang jong ka jingot kba. Te ka jingkyrpad ïa phi baroh kito ki paralok kiba ju sngewtynnat ban sngap bad ban peit ïa ki video ha kane ka channel. Ka jingkyrpad ruh ïa phi ba phin sngewbha ban kyrshan bad ban peit ïa kum kine ki jait video kiba long ki poetry lane ha kino kino ki mat kiban sa pynmih ha kane ka video. Te ngin pynkut noh tang hangne ïa kane ka video. Ngi kwah ban ai khublei ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka video bad kiba ju kyrshan ïa kane ka channel na ka por sha ka por. Khublei shibun ïa ka jingkyrshan jong phi. U Blei un kyrkhu ïa phi ha ki liang baroh, ha kino kino ki kam kiba phi trei. Ngin sa ïashem pat bad phi ha kawei ka video. Khublei shibun.